Kublai parlok sa shisin ni pediang sngopai pi shagani ka one-on-one interview ka jongi but minta kenti ngidan ya iba Ruben Najari bade Assistant General Secretary jong ka Khasi Students Union haga jogo pori ba badru kumu chairman jong ka Employment Monitoring Cell jong ka KSU tiga jingdan jong iba Ruben hangni ka long bangin ya kren halor ki jing e ki ba ki khun samla ki jongi ki kendo khamtam ha ka bawat kamwat jam e kubli shibun ba Ruben ni ka jing plai por ka jong pi bandan ringka ni ka sngi tiba ngwa klinik kong pimo kumba kerteng Khasi Students Union hi kalong ba ka nongrim ke jongka ka long ban pet ye ka pha ka mi chi khun samla ki jongi hendrai habangi pe menta ki dap ta ki jing e trai nakaliang ka jong phi ke e ka jing e ka ba khma do ba ki khun samla ki jongi ke kan do menta to ngan keren bet thik ha peri benta ba ka yo kam yo jamo nomor banga bat kum chairman juga Employment Monitoring Cell ki jing e ba ki samla ki ma de ki sngi ki babun chan ka we ni ki ka de ka har kam tung jam ka ki sapusan tli ki snam ka ba ka seng kala yeng ki la dawa na ka sarkar na ka por ha ba ki bun ki benta kumnu ban pen biang ya ka lat kamai kaji ban pen biang ban wan ra ya kata ka tung jam ka ba khut hende ka ba sungusi bangi I ki ni ki sngi ba ka lat ban tung jang kalong ki ba jabo dengi pej nadu ke MPSC ngi pej ki DSC ngi pej ki department ki ba pher what hadu ki private companies ki bon chini ka jala ka chungi ru ki rot ya ka hok ka chungi ha ki bun benta te kani ka penlong yang kum ka seng ba ha kani kenti ba benta bangin thau no da kani ka sel ka ba kham kerpang bangin pej bet thik ha ba de ka bha yo kam yo jam ni I ya ki jingi khi jongka reservation policy ha adin ka wan saka roster kani kini ki dang long ki kham long penjerwet jerwa chushu ya ka yo kam yo jam te ha ka jinga linti ka jungi kini ki kin naru bala shnai ngi ka sel ni laile kumnu ban ai ki suggestion ki ba pher ka sarkar ban wan ra ya ka thung jam ka ba khu ngi labru na kapor ba dakidon kinu ki examinations ki bala penlong di department of pher ne na MPC DSC ru ki don bet kini ki jing no shiliang ki don ki jing bakla ngi ba kanum kat kum ka sarkar ka badan laki officers ki ba pher but ka badan ki resource khmat jongka bakan don kum kini ki jing bakla kalong ka ki mamsung la ngen hendai ka don ka shalendat pan bali bi kwa pan bakla lesi kani ka jing bakla kam di tang jing bakla hendai ki kwa pan bakla khnang tang man yo mentoy ya ka tu ngon ningun te de heitai nongrim bangi na ngila dawa ban wan ra ya ka kam tung jam ka bakhut hendai I na kaliang ka sarkar ne ki bun tli kisnam sanphu snam ngila dap hendai I ba kimdon kita ki recruitment rules ke bapiang ni policy trikam ki bapiang ba kumnu ban aila dikhna samla ban yo kam yo jam ha po ka jela ka chungi tedi halor ini benta ba ngi kumisin jam I barit ni shim ni draft ke 20 point charters ki atphut li ki mat jing dawa jongka seng bangi bu khmat ke MPSC hakini kisni ya ka ju hing la le ha ka bade ba ka DSC ru bangi ai khatsan li ki mat jing dawa kini ki jing dawa ki chungi ki long ki balong basic hadu kata ba kinu ki tenat terikam ki ba khoj kunu recruitment ki dibandan kum kita ki kendon kum kita ki an but ni kwa ban pej ba la sarkar kan shim ne kam shim ya kan ki suggestion ki chungi ki mat bangi la bu ahmad juki nomor ba kata posnem ngila dawa hene nakaliang jungki I bakin ki khore hanu nuru ne bakin le ya kanu kam kapa bahan nam taka imlang salang nam taka ki khna samla wat kam hi takaraw ngi shim ya ka dakani ka lenti ba ngi hi ya ka kam ba ka sarkar ka de ban le ngimla ashu ban abe ka sarkar takaraw ngi le hi ka research ka chungi bangin wan ra ki mat hakmat ka chungi timene fi bintan fi krench pang ta 20 charted point ka ba fi pha shakal sarkar mo shka MPSC philan patai khindiat ka tu ka ni ki balong khamlong don kam na preng ki tu ki points ka ba pha ki baning kong du ki mat ki bakham kong san khmat bangi kwa banwan ra khlong ba ka baning kong ka di personal interview pi house nam arjar khan reu na po ka Ministry of Personal and Training Government of India kala ai ba nam don kam shu bandon ki personal interview nam ta ki grade bispo ki ta ki grade bispo ki kam kum ki pion ki clerk ki LDA bat kum ta ter
ka jingdon personal interview kat kum ka rajong sarkar pedeng ka tip shai ba lingba ka interview hi ki don kini jing jerwan ba ki kena ki badi banyo ki myo hendai la ai bentano la no shiliang pa chiki bei tingi ngi ai ban ya kata hi arput limat ba kat kum ka instruction ne ka kai point ba kala ai hi na po ka sarkar pedeng ba sarkar jelaru ka de ban pedeng kata bat ngi ki jela borok ki lai pedeng kata hendai balai pad ka jela jungi kim shimla pedeng kata ka ya kata ka kamat kadawi kalau ong ba lesi kadon kam manipulation kabadon pedeng kata nomor ba hapo personal interview kita ki pun teliki nuksa ngalaban ai dan ki cases ki ba ki kena ki wan chingi ba ki layo number 1 hapo ka written examination hendai hakapo poi ha personal interview pat ki otang shi marks r marks fly marks but kapendu no iki kini ki judge khana na kapor ngi la ju osngo but ngi kerman ba ka sarkar kan pedang ya kata ka majing dawa jisha kali adi ban pedang hina mar bakal adi ka instruction apo ka government of India hi halo kata ita idi mat ibaningkong ba ka personal interview bat ka baar ka ba hakum kini gisngi bingi ba ban public ban penmi iki marks ban pa iki marks kalong ka bakongsan ba namar ba teng watla ki la tho ya ki examinations rungi i bakadon ka jing bakla ngi phai khmat khniat hakani ka examination jong ki staff nurse bala conduct da ka Meghalaya Medical Recruitment Service board hanturu ngi i bakadon ka jing bakla wala ka ki examination ki thodi mark sheets ki marks ngi khna ki appear don ki khna ki ba ong ba ngimla ban pedang ka marks ngi kumta namar ngi la tho khamba te don kam man pelaj ki marks namar ba da ka pelaj marks pipin i ba pilong transparent kam pimdon ni i ban buri om tang jung tu ki ba sha select hende jong boro khanang ba utu ba kham yor untib ya jung duna jung u bar ka nu di ban minon ba unla ban poi sho to ka thong ita idi ba ar i balai kum ki ba kham kongsan kolong ba kini ki ban ai ki carbon copy nyum ta arshi teng ka don ru ka jing suba na kilang ki khna by tho exam ba teng ka marksheet ke ibaki tho hende lesi ka kandon ka jing tampa ne ka jing muslia ki marksheet ka police department ka le kata ta ba police department ha examination ka jung ki le kata hapo ka jala jung te beli ki department ki mla ban le ita ilong i basuk na basuk tam sa kum ki man ki ba khmat ru ki long kita hi ban ki recruitment process nam tak MCS examination ka di ban conduct bat manusnam kum ka MPSC ki di ban penmi ya ka annual calendar pi ki department boro kita bi ki vacancy hapo ka department jong man ubu snam hob 9 November ki la di ban pintip chapo ka sarkar ba ka tata ki post ki balai te MPSC ru katib ba kini ki post ki balaj ba ki hap kanda ki examination tidak ka pelaj ya ka kalender boro sistem ba hautau banai ka don kata exam ka hautau banai ka don kata exam kan pensting i kena samla ban prepare am ta examination ru ba ni chupen kini ekten bi kendiat mo ladangi kren ya ka ni ka rukom trikam jong ka MPSC ngi te ba menev la da ben batai shpang tu ka medical recruitment board tang tagi don sa ka tnak pulit ngi don aga jong ka pulit puthi ngi don aga jong ka board ka thungkam yaki brio kan ti hendrai ka jing kli minta kami ba lada kini ki tnak trekam jo sarkar ki lapan mi da kini ki board ba pher ki ba trekam light load ki bam ha ba pokriti sencha jong ka MPSC ba pen ko board sorry riti sencha kari ti kahatu kalong irrelevant no kani ke MPSC namar ba na ki ong ba ka daw ka de na ka ban ma ba ka suki pat ban trekam ka suki ban pelat iki result ka suki ban pele kita ki examen ka jing kali menta kalong balai ka suki ki MPSC hato namar ba ka sarkar u menturang ba ka jala jangi ha ka we na kini ki jingkran jing ho ying ra thau ai lo ong bangi nin man rai ka jing ban thamai ka kom trekam ki MPSC hendai hadu man tangi mi bali tharai ka MPSC ka poi hadu ni upot ba ki bons tang ki jing ka no le thok ka jing ka no ba bisa pi ba ni poi biang sa ta ka phang hi kalong ba ngijit ki brio ki bandon hapo commission ne ha ka MPSC ki brio ki bam ler kam
inchu ong na kata namar ba ke bengi ha MCS examination through hadin ka tu ki jing bakala ke ru ka methods pe ki use nakaliang jung ki nonglam ki nongket kam ka MPSC ki pin ngi ba ki ida ki di ki bri ki bamla ban terikam ki bam suthu kumno ban terikam ne ki ko ban le ki ban buri kadang ban pendrung ki katu ko ningut ki candidate ki jung ki bai biang ki politicians ne jung ki bri sarkar ba khman te kata ka jing suki terikam ru kadla one biang direction na po government jong India ba kinu recruitment nadu ba pelat ya date of advertisement hadu ba pida ya date of appointment pidi ban pendep hapu handru puna Hendrik ke bengi hajela jungi ba ngipin mi advertise nam arjar ka khandai kada yo admit card yo arjar arpuar kada pitho exam arjar arpusa kada yo license nam tapi teng hadu ki khna ki ba apply ka to kam ki klat no ha por one ka admit card ki apply no kam iu kini ki ka mahakani ka juk ka bamentahi ka bamla banlong an ka kerta ka jung kiru ka laki ka kimla shuban apply nam ta ki kam pi kum kajuk kum menta kaba borok kelong computerize mo umdi shuba manual bo we bri ha page ka form jung we pui khna menta kalong everything kalong digital kakam kala asuk ba te banchim por daki snem kalong ka ki bi an kanu recruitment process ru ki ban pendap ki ban le bi hapo handri panai bat katahi ni nakaliang ka sengi ong ba kanu recruitment process kila ki haban pendap bi hapo handri panai bat ki jela kila ban le kata haba ka population ju ki jela de ki pho de ki shposha banyak ki haba ki kila ban le beli mi la ban le kadi tang ka jing aidao oh nakaliang ju ka MPSC bat ki booth ru kum ka DSC bat ki recruitment booth habangi phai skin ki recruitment booth ki bala ka sarkar jela kala thau thamai mo hot to lesi ka jing don ju ki booth lesi kala ban penyerap ne pensting ya ka MPSC kala ban penyo ki department habakum kini ki booth kim don namar ba dingi page educational board man ka por ngi don kam ban advertise ki kam ju ki noi kai ki lecturers professors kum ta dar hai kam ju ka medical board kumtai ki nurse ki doctors ki bro te kalong kam specialize nam ta itu department henry wala ki don ki board ru hadu menta da fi page ka website jong kini ki board na fi page ki anju ki board khatu kita ki board ki don kono ko an bali kami ka jing huri hura ne ka jing bakla ba ka tungkam tungjam ju kini staff nurse namar ba ki nongkit kam jong ko kam board kim don de kono guidelines kam don kono examinations rule kam don kono recruitment rule kumno begin conduct exam ka shong bet lara unu di director ne unu di ki members yang to board ki da kabor perkhat ka jung ki hi kin ong ba ong in le kum ni ong in le kum tai kata kalong ka ki ba pakla kata hi bengi iba kat kum ka jing lat post ki lat arpusan tli unreserved post hendrei ki hadin bala thep written examination ki select hadu shispa mon te kemudian nukin pendung ya nukin pelan kata kalong ka iki bapa kala nomor ka supreme court ru ka batai bang imla bandon ka waiting list te habadan arpusan mut ki arpusan tli ki post pidi banjir bi thik ya arpusan mut pimla ban tam ne duna te kita ki bakim don ki recruitment rules ki babyang takadao hapo ka jela jungi ba ki babat ikini kerdan bahe ki le kat bamon kamdon kanu system kamdon kanu ka consistency ne ka jing ya ben ya terhenti ka baro ka sulong kulmar ben te haitai wi benta pa ba phi ong kadon ka jing bamsap kadon kadni ka jing le thok e mo haitai bentaru hak na haiti arpu klikimat bing labu ngi ong ba ngi don kam ya ka anti corruption directorate hapo ka jela ka jungi kani ka anti corruption directorate kandi ka bakong santam namar menta bun ki kena ki omba ngi shale thok hakam ta haitai benta onda la teki one teki don ki sabu di eru kirkin king phashunu ki phasha sarkar ka ba ngap jarbet kam jule ke eru kin phash pulit ru kanu ka don ka bor bakin le kata teng kilong very technical ki pulit jungi ki dumla banyak palat banyak an tidak kabadon kum kani ka anti corruption directorate kan pe thik ha lor kini ki kam thok kam bamsap ka ki bari kin kum kita ki tang don ka lokayukta tang bakai don pede ki jing keno ba ka lokayukta mentaruk la ki ong ba kila sha politicize mo
Ti lada ngidon haduk anu pisong scam lada da kadon kani ka anti corruption directorate kan la shisha bandat ding kong gi kambam sap. Pi ka jingdon joka anti corruption directorate pan kan don hi la ka jong ki tanat ki pulit jong la jong kan don la ka jong ka prosecution kam de ban ai jubab ya sarkar ne ya kanunu ka de bithek ka kut ka anti corruption directorate ka de makahi banlit ban tokit makahi barai tekalong ka bakam klan ke i bangi i ba haus na marja khanda arpho ka ba ek ba jaha asam haba uchaman jong MPSC jong ka Assam Public Commission Service Commission ru ushakem lingba ki kam thok kam shikor te kata kalong ka ek ba kongsan bagin don ka anti corruption directorate but shwa bandon ka anti corruption directorate ru ke ek ba bagin don kam apa ngi don kam ba ki nuki public servant ne unong tri sarkar ubabat ek ni kerdan ki ba he ni ki badet ru bakin pelat ya ka assets ke jongki ban pentip ya ka jingdon jing em ke jongki ini wi bentai ba kongsan ba kiwi jilla kile kala don ka an hapo ka jilla ka jungi mo public servant act kala don kata ka an ha jilla jungi kiyo bor na po ka mi khala lok oyukta ba kinu nong tri sarkar ki haban batai ya ka jingdon jing em ke jongki ka jaka ka puta ke ne ka pisa ka nikah ka pigdon Kitu gi babat ika post chairman babat ya ki post chairman mdi tangi chairman ya boro members MCS officers ne ki hadu ki staff ki hiru boro ki hab declare ke asset ki kani kala ban yarap hakanur kom ba shubu menta ngayo tre kam sarkar hunus nam arjar arpusa ngayo ya ka posting haba ngayo posting menta declare ke assets ko jonga ka jingdon ke jingem ko jonga shubu ngadon ka silak hapo ka bank account ngadon ka jaka ngadon ka kali ngadon ka nigitai ngala de declare shubu hausnam arjar arpusan arjar arphunriu ki iba nga ka jingdon ka tulop ko jonga ka ditang shubu san phoja na silak hede nga haba account ngadon arkurur like kurur pi kala ban one be directly kala ban link ba na ipio kani ka pisa kini kidi ki tool sam ki badon kam ha bengin yele te lakam bad bengin yeng persya ha bade ba corruption claim don kini ki nginum la ban le jing sha ka an kala don kami kala lok kita ka batai ba pidi ban pensyai kita ki boro hende to baga sosi ka long judon bobut ya kata judon bobut don ka to kaningut ki MCS officers baki staff ki ba penpau ya kata mo hendre kar kom penpau jukir kam de kat kum ka format ka badon hapo kalau kita ki penpau kat kum ka jing sngu bet ka jungki te haitai bentaru ngi iba u secretary jong ka MPSC haba ki colleagues ki jung don ki colleagues ki ba penpau ya ka assets marwe u kam penpau wala ula join ru ki ka san rus nem gladon u kam shim penpau tekumnu kecing kli long balai bat kumnu lada ka don kata anti corruption directorate ru ka di banton lang pakini ki declarations of asset kam bakan te lakam but habadi bakam mi khala lok taru jingsha ka ki members ki badi bandon tu ndi bandon tong ui chairman ki di bandon shu ki members ru hendi bali thong ya kum kita ki members uwe ubre umla ban bishar hong kidon kam lang kiwi ru ki ban ki badi ne kiwi ki tna tri kam dei tang na bakin don lang tu kata ka batai ka lok kita ka batai kata hendre kiwi jela ki but ka sarkar jungi pat kawan ra dakum ni jisha ha badi bakalo utaru ka de hadin ka jing ding dawa jong ka seng baki hab on ra ekolok ta de ki wan ra ru ekolok ta ka bak long no ka bor jong ka la kabang khalanyo kala lash pendukun na steng kan ha tingin de kren ma phi long usamna rangba obala don ka jina te pakaliang ka ai ka kanun thara ka jela ka jangi ngila biang ki an ki policies baki ki matrikam na ni ki kendon ki ban pentikna ba kini khun samna gi jongi ne kin da ki long skilled labor ne ki num do kam do jam pi dingi ong policy sem policy yu ke jela jungi dan ngimdan policy ngi pe cheka sports ne ngi pe education ne ngi pe ki ru ki ngimdan ki policy ki babiang baling ngimdan ki policy ki babiang kawi kata kan wan ra biang ba subu menta kawan ka recruitment kawan ka tungjam ka ba khuj mo da kawan ka ba khuj te kin yo ki bre ki babiang ki ba di hok banyo ba ki la ba ki ba start ki ba shampang ki ba la ban wara ki policy henry la da ki di ki bre ki ba shutung back door kumnu kin la ban stu kimdon ka capability ni kimdon ka ta ka jing start jing shampang bikin wara ki policy but ka ni ka kom tungjam ka bam khuj kam khata
tang itu kena ki bawa kam kata ya porok ko ki jela namar hadin bikila yo ki ki kena ki shurung backdoor ngachu ong no de ne ki shurung da ka recommendation jong katu kan ki he sarkar ne ki politicians ki we de ki room ki tu ha position ki numla man ni te kan effect ingi paj ba bro kan wan siki paj ba bro hi takadang ibah karep karyang kai ki bro ngimdon kanu ka policy ka babyang te ban don hi ki policy babyang indon kam ki brio ha ki bodon ha ka bor bikin de ki ba shempang bikila pan chna ki policy ki ba kham bahanam ta ka jungi kan kani namala dangi crunch pang puli puthi don kam ki brio bodon ka jinang step ha ka to kalan na da ka de ka karep karyang ki brio bodon ha ka to kalan tinga chukli phi kani ka jingli ma ngitep ba kani ka jingbam yo kam yo jam ne ka unemployment ha ka jala ka jungi ka jor ba ka bana ka ba pin long ki khun samla ki jungi ro bikin long ki long frustrated long restless ma ki don ki ba kam ro ba bo ne ki khun samla jungi ki ngat no ki kam snew nama na ka dal ka jingbam don kam don jam tiki e thara ki la klenti bala ban pin sting la ye kata ni man te la kam kata ka jing jor e kani ka jingbam yo kam yo jam gen ngin to halor tai bentang ngan chuat step wise mo dengi pai ki kam sarkar mantak de pipe jaka population ka jingbun pat ko jungi kal ade de ki pho lam I kam sarkar I de ki hajar nginum la ban ai kom sarkar ye boro te henry daka ba ong kata ru ma ong ba de kanu ki break ba kwa ban lele nam ta ki kam sarkar ka de ban long ka ba khu te mantangi pe chaki private company kum ka jela ka di pan wanra yanu nuki private enterprise bakin laban sengkam seng jam ni kadang baki jungi hi kila ban yo jing toy dengan pai fi ong wanra ki private companies ka jela ka jungi bakin yo ka jing e ka long ba yakin ki private companies ki ba khang ba ki NGOs hite idan ibenta kan halor ta kong pe komenta kawan ka tu ka Pepsi plan ha mendi pathar kisain ka memorandum of understanding ba sarkar tu ba 8,000 tam ki kam bada lantu kin yo ki local song tu tingi ngiskong kman nam ta ki para karo ki bayo ya kata kum kata kala lanti ba ki wan kita ki kam nam ta ka jongki hende tingi phai khmat pa chene supo khasi chantia ki companies ki wan ka sarkar ka ai kita ki companies e hende hatu ngi sign kum kata ka memorandum of understanding na kum kata ka agreement ba phidi ban ta be ka resource human resource ni menta dingi pe ki companies ki ba pher mo ngan chu ai nuk sai kum jong star simen kawan hapo ka jela chungi ka kamai ka spa na po ka jela chungi ka yo ki mar po khando na po ka jela chungi hende kanu mut ki jungi ki ba yo kam nang tupan hat the people ya ka kumkiti cement factories kan nungut ki jungi thare ka tu kan nungut ki bayo kam security hende ki wanra bi ki beri na po Assam na po Bihar na po Uttar Pradesh khatu ki jingdan ju kumtu company ki yarab ingi ne ki pinjulor ka mariang ru haju ko poru ki kini lu ka spa ka phau na po ka jela ka jungi ki ra shai ki hende jungi pat ngim yoi e ni pet kum ki companies kum ki 24/7 ki bawan ka IT sector ka ba play thamai ka nungut ki jungi ki ba yo kam tang ka tu kan ni good percentage bali habai hagaru hills pila balle yakum kata ba phi sign ya kata ka memorandum of understanding ba ki locals kin yo kam ni man ka por bali ngi dawa ba yangi bali phimla balle ka ju takada ngi ong ba ngim khang kinu companies p1 chini pi ai kalat kamai ka ji ngi kemen palat namar ngi stu ba kamai ka ji ngi don kam ya kamai ka ji ki kena samla ki lada bi ki ki la penda bi ki jing puli boro ki don kam ya ka kam henry hapor bi ki one part bat ki brio ka influx su ka khata te ngir ngi yo kam te banyak ka badan kum kata company kan mentoi iru ti ita di ibenta bangir insa ai jingmu cha ka sarkar namar ngirang ya nak MPSC shaka DC insa stang ru chini ki private companies ru ita idi ibi iman but ke bangi menta to ka sarkar kala bon bangi lawan ra ya ka prime ningi lawan ra ki schemes ki ba pher henry ka jingkali bangi ko bon bu hatu kanungut naki kena samla ki pala yo sha ya kata ka ba ka sarkar kala amang nam ta chungki dangi pe kumnu ka sarkar ka function menta ka di happening circle ibarat I chungka tangka tu kon nengut ki ba de ki members chungka party ne ki batrai ka party si
Ikitu ka scheme kalong available ikitu kalong ka kiok ki jingrap Henry kat nu pat ki jungi ki baduk ki boso ki jungi ki ba kwa ban avail komputer scheme ki bamjuo dengi pej recently ngadang puli akawe ka kot jong Thomas Piketty uba wanra uba pej chapang kan distribution of wealth happening ka jela hapa ka India imlang salang haka India bodo akawe hi but ka ka jinglap ka jungu kalong ba hapo Meghalaya kadon ka difference jongki niki ba kiba kham bet khampiang ba kiba duk ka difference ko jongki kadon hadu 100% kamut kiba ruspa kadang ruspa baduk unang duk ka economy ka jungi kadang her but kadon ka prediction ru nakaliang ka jungu ba kadang dakayat komni khatsan hadu arpus nam ngi ka ekonomi ka jungi kan belat tu kata-kata ba ki baduk ki numla asuban kopop dengi pej ki by school menta dengi pej ki we ki jing the ki jing lod ka imlang salang ka dor kadang ki na ka singi hendre dengi pej ka tulap ki bakiyo ki ni kami hap shu dengi don kam ban balance ya kani ngi don kam ban wanra kita ki policy ki ba target thik yaki longing ki badum dengi ban kedio ka per capita income jong ka longing kan ting in the crunch phang ki lat yo kam yo jama ka jala ga jungi ka long ba susi ka long ba ki khun sam la ki jong ki to ki badan chi shai ka sap ka phang ka jingnang ga jing te bon apne ki balet nga shabar jong ga jala le tre kam de dan ma da clean ki ong ba phinda sha ka jala la di phimyo train amar ba ki dunap la ki lat ti lat no na ka prime kam ne fiong ba ka ba plela plan ti ki nong seng kam la di bekin seng mo ki dan ski we thrai ki ekum ki dan san ka ba ki khun sam la ki jungi ki la ban ngam gen pi menta kadika juk jongki entrepreneurs ngiri ban invest haki khnang ba unu bri ubayo kam udi ban long ubala ban plela lanti se ki we ru ubala ban tungjam pi ka ki khna ki jungi ki long ki basta dengi pej ka food processing ne dengi pej ki we ki benta ki bu na ki scoop menta ngi export ki raw materials ki jungi ki shabar ki export ki de kala manchingi dengi don kum ki processing unit kum shani te ngi ki don ki so ki pa ki jungi nang ni process ni di ni la ban export te kan yarap ngi nang tur monum ki baran kum ki firms ki company eru ki nyo jingmen toy henry kawe pat kalong ba manu ban invest pan ka sarkar ka deban plela lanti khnang ba ki khna ki baron kum kita ki plan ki la ban yo ka easily available schemes na po ka sarkar ne ki la ban yo ka loan ha ka interest rate ka buduna khnang ba ki la ban ai plela plinti ban la ban ai ka kamai ka ji ki ru lesi ka la ban don ki special stipend namta ki jongki kum ka seng kum ngi dang ya ngidang pej halor ni benta bangin kumnu bangin ai suggestion sa sarkar nomor ba ding shuab ka sarkar kanum le tingidang pej kini ki boro bangin la ban ai kan ka advice ka babyang no khanang ba ki kin le but ki weru bangi ba teng kum kini ki project mo ki bun ha ki contractors ki jungi ki bala ban tri kam ki henry pan teng ni pej no ka perthi menta ki contractors boro ki kelashim no katukan ingut ki brio ki dari kam ibarat na barat tam ibahe tam kelashim no boro lese ban plela plinti ki samla ki badang kwa ban longkum ki contractors banya je lese de ki don ki project ki bakham ki bala he ke shikarur lese 10% jong kata ka kam pila di nai no nam taki tu ki khna ki badang sustang long benta ke kam ho badang sustang ki badang ki padon ka investment ki padon ki badang sustang ya kata ka kam lese 10% ki laban allocate no ki khanang ba pi ka distribution jong ka well du ka long om tong we bre unyo baro ya tu ka monopolize baro hindi ngin benta no khne khanang ba baro ki laban baro ki laban kamai te ka je ka do jo pi ba sarkar ke jing pha jo pi jong pi ka ni ka 20 point to revamp MPSC ka to nang ta ki we ki jing ai jing mot ki jong pi sarkar ke ga jawab jong sarkar pade hatu ka la kular ban pentri kami kita ne kadang susyong sa ka dang syong klikti sa ado menta ka sarkar ado menta kadang sengap benti kamdan kan unu juba ngi na kaliang ke jungi ngi ai ki arpo lagi majing dawa 20 point charter shaboro ki hendru phumut ke meli khnang ba ka yeng dorbar thawan kin karan halor ni banta na mar ka de ka banta ka kongsan tam
Henry ke basumusi pat ngi iba tentang kat tukan ningut ki ba keren ya kata ka benta ngatrai tangi ba aden ba keren ya kata mukul sama tangki opposition ki ba keren ya kata Henry kitu ki badon hak sarkar pat kim keren gidan kat tukan ningut ki badon hak kaliang sarkaru ki ba keren likely ki mat ki bangila keren tu Henry kim keren ya ko overall development part. Nah kalian jong chief minister jong ko jelaru dengan keren Jepang kita ulong no sat ketilu kita gi boro sim aya kan ko assurance ba kin penterikam ne kin wanra kamta ne kan don kani katai bakan don ka jinga selok hadu menta ke bingile ka sarkar ka bakan don ka jing ko haman kita nak tungkam tungjam bakan don be ka jing ko ka don be ka jing le bam thok ne ka sngap jar kajing sngap jar jong ko sarkar ka bun betar ngi tingi ne kalian ka sengru ngimshim la shong klikti ngimshim la tang ngila dep ai ka to suggestion ngila piang ngiat dah kalian ti ka jungi ngidang kat banang mi kis ngidang pini ke jing ko kan ngidang le ban lum lang ke jing ko boro ngi kwa ba ya ka support jong pat ba ngi kwa bu pat ba hi un tep ya ka hok jong lo jong ka sarkar ka de ban penbiang ya ka mai ka ji ya ka kam ka jam ya ki pat ba te nakaliang ko jungi ngi stang shot ka basam ki pamphlet sha boro ki pat ba kanang ba ki tu ka mat jing dawa jungi yanu ngi dawa ngi kum ka seng ngi dawa ngi yang ha kanong rim jong ka hok ba ka jing shisha ngi dawa ka bha namta ki samla ki jungi bakinyo ek ba ka sarkar ka di banle ha ba ki wi sarkar jungi wi ki jala ki la banle bale ka sarkar jungi kamla banle te itai sinjam ngi shem ba ki singi ki banwan ru nakaliang jong ka seng nginang shimshu ki sinjam ki khaba ki kham ha kat ba ngi pad ba ka sarkar hi kanumpat la banwanra kita ki policy ki bapiang bagin ba thungkam thungjam kadi ka bakhut boleh shubun Pak Ruben ni gitu ki jingkran ki jong pi but parlok na gitu ki jingkran jing Pak Ruben ni yo lum hi ba ka jala ka jongi ka ba ka jing duna ki kam ki jam kalong ka babun but ka jing bun ki kun samlaru ki bam don ya ka kam ka ba ki habal mi na ka jala ban tre shabar ka jing don ka jong ki kalong ka babun ti ka seng ke su hi kala kut jingmut bat kala kumbai loong iba Ruben bakan nang ni shikmat kanang yai bot den ya kinang kam gi jongka na kaliang jongka employment monitoring cell ban kmi benya halor gi jing trikam joko sarkar ban thawi ki la klenti kumnu ban pin shlor ni pin ko bor gi khun samla gi jongi te nangek ba phila yo ya ki kini ki sembo jong prakhat gi bela sam iba Ruben bad lada pidon kinu ki jing ke li la ni gi jing pam shai phila ban tho comment section hapo ban in se le ban juba biki te parlok ka tung na poisho bakut jong kani ka interview ga jong i te ta hadung ye shame bat phi hakwe pat ka por kuble ka por ga jong phi baro